General Secretary ka Meghalaya Athletics Association ba finally pariat ula Shah jied ban shimti kum Joint Secretary Jangka Athletics Federation of India hak election jied nongket kam Jangka Federation Jangkari ka balong ha Chandigarh. Kade ka sin ka baningkong ba kinong yalam ba pet yak athletics ni ki jingil akai sports ka jela ba kinyo ban batsundan hadu ka kerdan Joint Secretary kanu ka sinjuk yele akai Jangkari India. Uba finally ulet huru bayakani collection jied nongket kam Jangka Federation lawan ban penyat the retired Chief Justice Jangka Punjab High Court. Ngai ngu ningkong yuble uba la plelat yanga banong kum uwei ni kidukot Jangka Federation na markadei ka kam ka bangam jupo sniu menuru bangan kiu syakane ka kerdan ngai kuble ikurim ikong balari link score kum ju ki khon iwanda batralth ki baju ai mensiam pat kershan yang ki por baro ngai kuble ya pi baro ki parlo ki bahayeng hasam ki kershan yang ulong da ka ba ai kuble lang ya ki lat pathai kubor ki baju ya trei lang na ka benta ban kentiu ki kamile akai ha ka jela uba finally ulong ru ba usngau kemen ban long uba ningkong na ka jela Meghalaya ban Shah jied kum dukhat ha ka ne ka sinjuk hile kai ka ba he tam ha kari